Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus sha ki Khristan ha Thessalonika, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 1 haduh 3 bad 14 haduh 17. Shaphang ka jingwan U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïalum lang jong ngi ha u, ngi kyrpad ïa phi, ko para bangeit, ban ym lynga mynsiem eh, ne ban sngewphieng da kano kano ka jingkren Blei, ne ka jingïakren ha rukom haneng, ne da ka shithi kumba phah na ngi, la kumba ka sngi jong U Trai ka la lah wan. Wat shah ba uno uno un shukor ïa phi ha kano kano ka rukom, namar ka jingtait Blei bakhraw kam pat jia, ne ïa u riewbeaiñ ruh ym pat pynpaw. Uta u khun ka dujok, u la khot ïa phi da ka jingïalap jong ngi ïa ka khubor babha, khnang ba phin dup ïoh ïa ka burom jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kata, ko para bangeit, to ïeng skhem, to bat triang ïa ki jinghikai kiba phi la ïoh pateng na ngi, la da ka ktien ne da ka shithi. To U Trai jong ngi U Jisu Khrist hi, to U Blei U Kpa jong ngi, uba la ïeit ïa ngi, bad uba da ka jingaiei jong u u la ai ïa ngi ka jingpyntngen bad ka jingkyrmen bymjukut, un kynpham lem ïa ki dohnud jong phi, bad un pynkhlaiñ ïa ki na ka bynta ka kam bad ka ktien babha baroh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 96, ka dkhot 10 haduh 13. To pynbna ha ki Jentil, U Trai u long u Syiem. U la pynskhem ïa ka pyrthei, kan ym khih, un sa bishar ïa ki jaitbynriew da ka hok. To ki bneng kin kmen, to ka pyrthei kan shad kmen, to ka duriaw kan kyrhuh, bad kiba shong ha ka baroh. To ka lum ka wah, bad kiba don ha ka kin shad kmen, ki dieng khlaw jong ka kin risa kmen ha khmat U Trai, naba u wan, naba u wan ban bishar ïa ka pyrthei. Un bishar ïa ka pyrthei da ka hok, bad ïa ki jaitbynriew da ka jingshisha. Ka Gospel katkum u Mathaios Bakhuid, ka lynnong kaba 23, ka dkhot 23 haduh 26. Kordit ïa phi, ki stad aiñ bad ki Pharisi arsap. Phi ai ha U Blei ïa kaba shiphew wat na ki jyntung musla kum u pudina, ka siasia, bad u jira, katba phi lyndet ïa ki kamram kiba kham khia jong ka aiñ, kum ka jingleh hok, ka jingleh isynei, bad ka mynsiem bad ktien. Ïa kine phi dei ban leh khlem da pep ïa kiwei pat. Ko nongïalam ba matlah, ïa u mait te phi jiar na ka jyndih, hynrei ïa ka ut pat phi nguid. Kordit ïa phi, ki stad aiñ bad ki Pharisi arsap. Phi pynkhuid ïa ka khuri bad ka pliang tang na shabar, kaba hapoh pat ka lati da ka jinglute bad ka jingbymkhuid. Ko Pharisi matlah, to pynkhuid shuwa ïa kaba shapoh jong ka khuri bad ka pliang, bad kaba habar kan sa khuid ruh. Ka Gospel jong U Trai.